Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Khasi Students Union West Khasi Hills District Unit lengba ka hok wat jingtip lani ka right to information kalalap ba laiteli ki karkhana sain dewyong ki badon ha ka thain shalang kila trekam be ain klem da yo ya ka environmental clearance na ka state environment impact assessment authority kini ki laiteli ki karkhana ki dei ki badon ha ka shnong kellon mathei nong riang ju bat nong kadong ba lalong trai da uba shempang riang syang uba neiban lamprang lao bar uba iwan lengdo haka ba yadai bergani na kaliang ka seng haka nyau tarik ujilio arjar khat khandai kalalek bania kendu yau DC ka West Khasi Hills District uba tilengwa ban pan jing benchai haka ba yadai ber ka jingtei bat trei kam be an jong kini ki laiteli ki karkhana sain dewyong hapo ka than shalang usamla Richard Skembor kharbani haba yakren bat ginong tho khubor ulai thu ba ka jubab shaka seng kalong ba kini ki karkhana ki la yo da ka clearance na ka single window agency ban na kaliang jong ka seng ka dawaru na DC bon penshai ha ka bayade ber ka te ka clearance na ka te ka agency hapo ka shiphousngi haba benrap shushu ya ka te ka benta na kaliang jong president ka seng usamla John Fisher nong siang ulaong ba ka seng kala dawa na DC ba udaiban khang talano ya ki te ki karkhana Batlada ki Bor Senshar District Kimla ban le ya kane ke jingdawa na kaliang kaseng kala berngem ban saya da kwai pat ka benta persya ya kita ki karkhana khabi de kane ka complain jangi alor ke jingbu ekini ki laiteli ki coke factory apo shalang ki bhab ka shinong kelon mathai nong rangju bat nong dakadong kini factory ki don hajan ki shinong ber ki janing ki bre hajan jing bre ten kaliang jangi Liing lapan naka RTI ngi lab kimio clearance po ka environment ro kimpat yo naka pollution board ro kimpat yo te mentakasi ngila dawa na UDC ba ude ban hapo exposi ude ban khang kredap na ti factory lem kumta naka liang kaseng ngin sim ka jong ti bat ngin khang ngin lit khang hila naka liang kaseng West Khasi district rakat bat ka Moshiro circle hadian bakalawa de jingtip naka tenat jong ka Meghalaya State Pollution Control Board bat naka State Impact Assessment Authority haka ba dai bat ki laiteli ki factory ki cook factory wadan haka te than chalang te hadin ming la bi kot kisla ngira na la ba ki kimpadon kanu ke environmental clearance nang ta kimpadon kanu ke jing penong ya ka public hearing haka dai bat kini ki laiteli ki factory haka ba dai ber ka katkum ke jing lab nak RTI nak liang jong ka Meghalaya State Pollution Control Board Klairu yang jing tho ha ka ba ban pensange swai kita ki factory te ha ka ba dai berkene na liang dong KSU West Khasi Hills District mila wane kendu yu deputy commissioner madhadin bang la de bekran baru deputy commissioner jong ka West Khasi Hills District na liang jong u long ba ye kini unsa aya ka jubab ha ka ba katkum ke jing thu jong u long ba ye kini ki factory lala ban yo ru ya ka clearance na ka single window agency yang rai na liang jong ka seng kena por ngi soban dawa na district naka deputy commissioner ba un pensyai hapo exposingi haka ba yadai bat kene clearance la ka dai na kono ke department haka ba katkum ke jingyo jongi naka pollution board bat naka state environment impact assessment kini ki factory kilayang hotai klam dale ginu ki kendon bagilai light naka naki kendon haka ba klam padio ya kono ke jingbet naki tegi department te nagaliang jungi soban pan jung penchai hapo exposingi bagi de penchai sepang kata ka single window agency hak bagi te ki karkhana ki layang te hapo shalang